Katba ka ri Amerika kadang day ka ri ka ba klain bor tam ha ka perthai dang shngain ki Kristan ha shitlup jong ka perthai ka jingkiu jong ka balang Kristan bandon ha ka kerdan ka ba ningkong tam ha ka perthai na ka jingbun pai ka day namar ka jing kraw bor jong ka ri Amerika la ka day ha ka bor ha ka spa lani ha ka jing start namar ki nongsen shar jong ka ni ka ri ki day ki nongsen shar ki ba it bat buram bha ye ki Kristan bat day hangni ngi sa ong ba kat ba ka ri Amerika kadang day ka ri kraw bor jong ka perthai ki Kristan ha shitlup jong ka perthai ru ki don ha ka jing sngan bat ka nom don hiru ka nu ku ri ka ba nut ban pensi tomben ye ki Kristan namar ki don ye ka jing shifting ye ka ri Amerika taru nga kwa ban wan ra phi hangni saphang jong ga jingsa pen sitom ben juki Kristan hapo jong ga ri han Nigeria bad day hangni kabala pen long yu Donald Trump ban bitar bad berngam u Donald Trump ban pha de ka kenhun sipai sapo jong ga ri Nigeria namar jo ka jingsa pen sitom ben juki Kristan kumba sau pho 100% ni ai naki arspa arpho million ki nongseng snong hapo jong ga ri han Nigeria ki day ki Kristan bat sau pho 100% ki day ki Muslim Rai man kapor ki Kristan kila syak pen sitom ben ha ki Muslim hapo jong kategori la kadai ka jingsa pen yap ne la kadai ka jingsa pen sitom ben ru kadai ka baju jiab ha nakui ka por ka wait pat ka por bat kini ki jingjia ju ka jingsa pen sitom ben ju ki Kristan kadai ka blasa priang ha ha ki rensan social media kat hadu ba kila poi ha ki skor jong u Donald Trump bat menta u Donald Trump ulap tha ye ka Pentagon ban penbit pen biang ye ki bor sipai ban rung hapo jong gri ha Nigeria bat ban thwet ru ye ki noyalam jong ka kenhun ISIS bat jong ka Boko Haram u president ba menta ju ri Amerika u Donald Trump ulama ham tenge bat berngam ban sange mardor ya baro kilat ajarap hapo jong ka tegri ha Nigeria wat kta ye ki Kristan ong u Trump haba fikta igi Kristan kalong kuba fikta ya ka donut jong ri Amerika watla nakaliang jong ka kame bi en yanfa kabalong ru ka nong aktin jong ka kambari jong ri Nigeria kalkular ban ay ka jeda ya baro ki jatnyam hapo jong ka tegari kabalong katkum ka riti sensyar jong ka tegari bagla ban don lupa ban ay ka jeda ya baro ki jatnyam hapo jong ri Nigeria Kari Nigeria ka don haga thup jongkiri hiba don kam me ka jirap nadu usnam hajar arpho kani ka jibitar jo Donald Trump kadai hadin bo president wa menta jongkiri Nigeria u Bola Ahmed Tinubu ulapen pau ya ka jing bommon ban phai khmat sapo jongkiri Amerika hanrei ula kham phai khmat bha sapo jong West America bat kani ka pau shai ba udon ye ka jingsun ka kraw ki Kristan bat ka don ru aa halindat jongkane kumban supin khenma hangni ka long ba u Bola Ahmed Tinubu u president bamenta jongri Nigeria udai u Muslim kumta udai ma u bala don benta halindat jongre ke jingsha pnya busmon jongki Kristan hapo jong kategori bat kani kala pau shai ru hadin baula bujli ya baro ki officer hagi tenat ki bapher hapo jong kategori nagbenta kumno ban bu ki Kristan hapling jong jingma kumta ka ni ka loga khubor ka bashai ka ri Nigeria balada phimla ban ai ka jiadai ki Kristan ki jongi ki badon hapo jong kategori han Nigeria ngin sa pha ka kinhun sipai ban thwat yakat ki to ke bladon benta ban pensitom ben yaki Kristan hapo jong kategori han Nigeria shu na galang jong utrom ulo ong ba ula dab ban ai ka hukum ya ka Pentagon ban pha yaki sipai sa Nigeria ban pek parman hero dalade la hatu ki Kristan ki badon hapo jong kategori kisha le bain nam kumta ga ke jingburngam jong utrom ya ka ri Nigeria kala bo jing e bha ya kategori namar hadu menta ka ri Amerika kala khang ya baro kilat ajerap ban penkiu ya ka yo ka kot hapo jong kategori han Nigeria bat kani ka sabu jing e bha ya ki tu ki alam kum ka Boko Haram bat ka ISIS jong ki Muslim lada ki sipai jo ka ri Amerika ken lek ban yu kjat hapo jong kategori ha kini ki sngi ki banwan ya kani lapan pau do Donald Trump hagi lat patai kubor ha situlup jong ka perthai haga sngi sejain ka balong ka siturik jong mentau benai November ban ong ba ka ri Amerika kam dei ka ri ka syukuran tang de ka tin hanrai kan sapan i sendon dagi kam namar ki ba kum gi jingsha thombor ju ki Kristan kilong ki ba kunrei bha hapo jong kategori namar ka jingdon mentalang jong ki nongsun shar ki bha khlidu jong kategori han Nigeria ong u president jo ka ri Amerika u Donald Trump kublai simun tat hadu bi kendu ha ga weipat ke video